Ka mat kaba ngan ïakren ha kane ka por ka long, wat die noh ïa la ka jong ka hok. Wat die noh ïa la ka jong ka hok. Nga ai khublei sha phi uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam, kaba don bor tam ka jong U Trai, U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ba nga kwah ban poi noh sha kane ka bynta, ngam kwah ban kren slem, nga kwah ban ai ïa phi ïa kane ka ktien khnang ba phin sngewthuh aïu ba ka ktien ka jong U Blei ka don ban kren ïa ngi ha kane ka por, bad ka hikai kumno ïa ka jingim ka jong ngi. Nga kwah ban kren ïa kane ka por shaphang uwei u briew uba die noh ïa la ka jong ka hok. Bad uta u dei u Esau. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, phi lah ban shem ïa kata na ka Genesis ka lynnong kaba 25. Kane ka dkhot kaba 27 ter ter, ka Baibl ka ong, bad kita ki khynnah ki la nang san, bad u Esau u la long uba nang beh brat, u briew uba ju ïaid wir eh ha madan. Hynrei u Jakob u la long u briew uba jemnud, uba shong ha la ki ïing trep. Bad u Isak u ïeit eh ïa u Esau, namar ka dohskei jong u ba u la ju bam, hynrei ka Rebeka ka la ïeit ïa u Jakob. Bad u Jakob u la shet ïa ka jingshet syrwa, hadien kata u Esau u la wan na lyngkha bad u da sngewthait lwait ruh. Bad u Esau u la ong ha u Jakob, to shah ïa nga ban bam, nga kyrpad ïa me na kata kaba saw saw, naba nga sngew jrem eh. Namar kata la khot u Edom ïa u. Te u Jakob u la ong, to die noh ha nga ha kane ka sngi ïa ka hok ka jinglong hynmen jong me. Bad u Esau u la ong, ha khmih, ngan sa ïap noh, bad kan myntoi aïu ïa nga kane ka hok ka jinglong hynmen? Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne ba ynda haba u la wan ban beh mrad, u la thngan, ba u la sliang haduh katta katta, kata ka kpoh jong u ka la dawa haduh katta katta. Bad dei hangta ynda u rung ha ïing, u ïohi ïa une u para jong u ba u dang shet ïa kata ka syrwa, ba u da sma u bih, nga ngeit u la sngew thngan haduh katta katta. Bad u Jakob, ka Baibl ka ong hangne, ba u la ong, to die noh ha nga ha kane ka sngi ïa kata ka hok ka jinglong hynmen jong me. U pan ïa kata ka syrwa, hynrei u Jakob u pan ïa kata ka jinglong hynmen ka jong u. Bad namar ba u thngan eh, ka Baibl ka ong hangne, bad u Esau u la ong, ha khmih, ngan sa ïap noh. Ngan sa ïap noh, na. Tang ba thngan te u ong ngan sa ïap noh. Te dei hangta u ong kan myntoi aïu kane ka hok ka jinglong hynmen. U khlem sngewthuh ïa kata ka hok ka jinglong hynmen. U ong ngan sa ïap noh, ni sngew kum ban ïap. Bun ki briew ki ong ba sngew kum ban ïap. Ni thngan kum ban ïap. Te dei hangta em, lada phi thngan phin ym ïap. Namar ba balei phi khlem shah jingit haduh saw san sngi, hynriew sngi, hynñiew sngi. Phin ym ïap namar ba thngan. Ta ka daw wat ju kren kum kita ki jait ktien, ong ni nga sngew kum ban ïap, em. Wat ju kren kumta. Te dei hangta hangne, une u da kren, u ong sngew kum ban ïap, da shisha u die noh wat ïa kata ka hok ka jinglong hynmen ka jong u, u khlem sngewthuh ba u la die ïa kata kaba U Blei u la ai ha u. Bad haba u die noh, ne u ai noh ïa kata ka jinglong hynmen ka jong u, kata ka hok ka jinglong hynmen ka jong u, kane ka pynbitar eh ïa U Blei. Namar ba U Blei u la buh ïa u Esau kum u hynmen bad ïa u Jakob kum u para. Namar ba u die noh, namar u khlem kheiñ snep, kheiñ kor ïa kata ka jinglong hynmen. U ong leh aïu kane ka jinglong hynmen jong nga? U ong leh aïu? Kan myntoi aïu ïa nga, u ong, kata ka jinglong hynmen? Nga kham lah ïa kata ka syrwa ban ïa kata ka jinglong hynmen. Ba u die noh ïa ka jinglong hynmen kaba U Blei u la buh, ïa kaba U Blei u la bynta ïa u. Te dei hangta U Blei u da bitar eh ïa u Esau. Ba kane ka long ka jinghikai ha kane ka sngi. Wat die noh ïa ka hok ka jong phi. Kum ki rangbah, nga poi sha nyngkong ïa ki rangbah. Wat die noh ïa ka jinglong rangbah ka jong phi, ïa ka hok ka jinglong rangbah jong phi. Ngi i ha kane ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi ba u kpa um don ei ei. Ba lada ngi aiti ïa kata em, phi tip em, kaei kaba ma? Ka long beit ba U Blei em u la buh ïa u shynrang ba un long ka khlieh. Ba lada u shynrang u long ka trai, lada u shynrang u long ba hapoh, lada uta u kpa, lane kata ka jinglong rangbah ka long sha trai, kaba mut kane ka wan ka jingtim ïa uta u briew bad ïa kata ka ïing. Ka wan ka jingtim wat ïa ka jaitbynriew ruh, lada u kpa lane lada uta u rangbah u long hapoh. Namar U Blei u la buh ïa u kpa ba un long ha khlieh, u la buh ïa u tnga ba un long halor jong ka tnga. Ba u la buh ïa u kpa ba un long kum u syiem u lyngdoh, ba un long u pastor, ba un long u syiem ha ka ïing. Ba lada la die noh ïa kata ka hok jong ka jinglong kpa, la die noh ïa kata ka hok jong ka jinglong rangbah, phi tip kaei kaba jia? Ka wan ka jingtim. Da dei hangta une u khlem sngewthuh, u die noh ïa kata ka jinglong hynmen, ïa kata ka hok ka jinglong hynmen ka jong u, ïa kaba u la buh beit da U Blei, la buh beit da U Blei ba u un long u hynmen. Hynrei namar kata ka jingsngewthngan eh ka jong u, u ong kumba nga ngan ïap, u die noh ïa kata. Bad dei hangta namar kane ka jingdie noh ka jong u, ka treikam shisha hadien. Ka treikam shisha. Bad U Blei em u da kyrkhu noh ïa u Jakob. Namar ba u Esau u khlem sngewthuh ïa kata ka dor ka jinglong hynmen. Te dei hangta ba U Blei u da isih, ka Baibl ka ong, Malaki ka da ong beit ba U Blei u da isih ïa u Esau bad u ïeit ïa u Jakob. Balei? Ka daw ka long ba u Esau u khlem sngewthuh ïa kata ka hok ka jinglong hynmen ka jong u. Te dei hangta haba U Blei u la buh beit em, ngi hap ban ïaid beit kumta. Kum ka jaitbynriew ka jong ngi, ngi hap ban sngewthuh ïa kata. U Blei u buh nyngkong ïano? U Blei u buh nyngkong ïano? Lada ngi pynhiar kyrdan ïa kata, lada ngi die noh ïa kata, lane lada ngi aiti noh ïa kata ha ka kti ka bym dei, te dei hangta ka wan ka jingtim bad kan wan ka jingisih. Ka jingtim ka jong U Blei kam ju wan mynta mynta. U Blei um ju tim hi ruh mynta mynta. Hynrei kynmaw ïa kane kawei, ka Baibl ka ong ba U Blei u dei uba jynsur ban bitar. Hynrei lada ka lap ka jingbitar ka jong U Blei, shi khyllipmat em ka la kut. Shi khyllipmat ka la kut. Balei kam jia ei haduh mynta? Ka daw ka long namar ba U Blei u dang isynei ïa ngi. U Blei u dang isynei ïa kane ka jaitbynriew ka jong ngi. U Blei u dang isynei ïa ngi. Namar ba u ïeit palat ïa ngi. Ba ngi i shisha hooid ha kata ka por kaba u Esau u la die khlem jia ei u. Hadien nangta hooid u la shah shet kylla. U duh shisha ïa kata ka jinglong hynmen ha kaba u kpa jong u kyrkhu noh ïa u Jakob. Ha ka jaka ban kyrkhu ïa u Esau, u la shah shet kylla, u la shah shet shukor. Balei u shah shet shukor? Ka daw ka long ba u khlem sngewthuh nyngkong eh ïa kata ka hok ka jinglong hynmen ka jong u. Da la kyrkhu u kpa ïa u Jakob, u sngewthuh hangta, u ong, wa pleng kumno mynta. Hynrei ka daw ka poi sha ka jingshukor ba u shah shet, ka daw ka long namar u la aiti nyngkong ma u ïa kata ka hok ka jinglong hynmen. Te dei hangta nga sngew ka jingshah shukor em ka dei ba ma ngi hi ngi aiti. La ngi aiti em ngin sa shah die lut baroh khoit. Te dei hangta ki don shibun ki issue, lada nga kren ha kane ka sngi mynta ngam kwah ban poi shata, nga kwah ban kren ïa kane kawei. Bad khamtam eh kynmaw ïa kane kawei. Lada U Blei u la ai ïa phi ïa ka hok ban long ki khun ki jong U Blei em, wat die noh ïa kata ruh. Bun eh ngi la pdiang ïa u Jisu hynrei ngi die noh ïa kata ka hok ka jinglong khun ka jong ngi. Da kaba ngi kwah ïa ka pyrthei, da kaba ngi sliang ïa ka pyrthei, da kaba ngi ibang ïa ka jong pyrthei, kaba lada ngim ïoh sngew kumban ïap noh. Hynrei phi duh makna ïa ka pyrthei em phin ym ïap. Wat nym thrang, wat nym sliang ïa kiei kiei ki jong kane ka pyrthei, wat nym kwah ei jong kane ka pyrthei. Lada kiwei ki leit, lane ki leh ïa kata, lane ki dih ïa kata, ki bam ïa kata, lane ki leh ïa kata ki kam kiba jakhlia kum kita, lane ba ki leh ïa ka pop, mat leh ma ki. Hynrei ma phi em wat die noh te kata ka hok ka jinglong khun ka jong phi. Namar lada phi die, phin duh shisha. Bad ym dei tang phin duh, ka jingbitar ka jong U Blei kan wan, ka jingtim kan wan ha ka jingim ka jong phi. Te dei hangta lada phi la pdiang ïa u Jisu, pdiang shisha. Wat nym kwah pat ïa ka jong ka pyrthei, wat nym sliang shuh ïa kata ka syrwa jong ka pyrthei. Namar ka syrwa ka sma ubih, ka pyrthei ka sma ubih. Hynrei phi dih ïa ka em hadien ka la utung. Te dei hangta kumba nga kwah ban ong ïa phi, wat die noh ïa kata ka hok ka jinglong hynmen ka jong phi. Lane wat die noh ïa kata ka hok ka jinglong rangbah ka jong phi. Lane wat die noh ïa kata ka hok ka jinglong khun ka jong phi ha U Trai. Te hangta u Jisu u la jan wan bad un sa shim jingkheiñ ïa kine baroh. Bad ka jingtim kam nym wan ha kata ka sngi, ka jingtim kan wan lypa naduh mynta. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, lada phi la phai dien na U Trai, phai noh biang sha U Trai. Ka por ka dang don, kylla kaba mut shisha. Wat nym ong ba ka biang ïa nga kumne, wat nym ong ba nga biang, wat nym ong kum ka jaitbynriew ngi biang kumne. Ym lei lei, u kpa un long kumta, uba sha trai u long ba sha por. Ym lei lei, u shu rangbah u don shadien em. La phi ong kumta em, ka la kut te peit seh ïa ki dak ki shin ba phi i kylleng sawdong, phim i seh kaei kaba jia mynta. Ki rangbah haduh katno kin im. Bun ki khynnah samla nang kyrta kaba 30, 35 snem, bun ki la ïa ïap. Shaei kan poi kane ka jylla ka jong ngi? Balei ka long kumta? Lehse ka dei kata ne ïa kaba kumba u Esau u la die noh ïa ka hok ka jinglong hynmen. Lehse ngi ruh ne ngi la die noh ïa kata ka hok ka jinglong kpa. Ngi la die noh ïa kata ka hok ka jinglong rangbah sha kiei kiei ki niam ki rukom jong kane ka pyrthei, lane sha kita ki tradition jong kane ka pyrthei. Te dei hangta kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, ngi hap ban kyndit bynriew. Lym da kumta em, ngi la kut. Ngi la kut. Ka jingtim ka jong U Blei kan wan mynta. Ka jingtim ka jong U Blei kan wan, bad shisien ba ka la wan em, wat nym babe shuh pat kan. Wat nym kthang kumba kthang u Esau. Wat nym babe pat kumba babe u Esau kan. Te dei tang ngi hap ban sngewthuh ïa kane kawei. Ngi hap ban phai, ngi hap ban ïaid katkum ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien jong U Blei. Sngewthuh em ba ngi ong ka ktien jong U Blei. Ka dei ka ktien ka jong U Blei. Nga sngewkwah ban pule kato ka dkhot kumno ba U Blei u isih ïa u Esau. Shisha ka ktien ka jong U Blei u Esau kam kut pleng tang ha Genesis. Hynrei ka ïai continue wat shaduh ka kitab kaba khatduh duh jong ka Testament kaba rim. Ka kitab Malakhi, ka Baibl ka ong kumne. Te nga mut la kut mo tang ha ka Genesis em, ka khlem kut tang ha ka Genesis. Ka Baibl ka ong kumne. Malakhi ka lynnong banyngkong, ka dkhot kaba 2 ka ong kumne. Nga la ïeit ïa phi, ong U Trai, pynban phi ong, ha kaei la ïeit ïa ngi? Hato u Esau um shym ïadei shipara bad u Jakob? Ong U Trai, pynban ïa u Jakob nga la ïeit, hynrei ïa u Esau nga la isih, ba nga la pynlong kynjah ïa ki lum jong u. Bad nga la ai ïa ka bynta jong u ha ki myrsiang ka ri khlaw. Namar ba ka Edom ka ong, la shoh pynkyllon ïa ngi, hynrei ngi la phai pat bad ngin tei ïa ki jaka kynjah. Kumne u ong U Trai ki paid, kin tei, hynrei nga ngan pynkyllon, bad ki briew kin khot ïa ki ka muluk ka jingbymman. Bad u paidbah bad U Trai u don ka jingbitar lep ïa ki junom. Bad ki khmat jong phi kin ïohi, bad phin ong, ai ba yn pynkhraw ïa U Trai sha lyndet ka pud ki Israel. U Edom u dei u Esau. Te dei ta lada pyrshang ban tei ruh, da U Blei em u la isih, ym lah ban tei. Kan wan beit tang ka jingpynkyllon, kan wan beit tang kata ka jingpynjot. Te dei tang ngim lah ban pynkylla ïa kaei kaba U Blei u la buh beit. Ym lah ban pynkylla ïa kata ka rukom buh ka jong U Blei. Te dei tang kwah ban ong ïa phi, wat die noh. Lane wat ju ong ba kan long kumta kumta, ba ka dei ka rukom jong ngi, em, em, em. Hap pynkylla. Namar lada ym kylla, ka jingtim ka la wan beit. Te dei ta ngan duwai na bynta jong phi, ngin ïa duwai lang kane ka por ka mynta. Haba ka jingtim ka wan, ka wan ka jingbieit, ka wan ka jinganna, ka wan ka jingthait, ka wan ka jingjrem, ka wan ka jingkyllut, ka wan ka jingmatlah. Ngim ïohi kiei kiei ruh, ngim ïohsngew kiei kiei ruh. Te dei tang ngan ïakynduh ïa uwei paralok, i ong ba u la ïakynduh ïa uwei pat u jaitbynriew ba wan leh business hangne. U ong, ngi wan naduh na kata ka ri kaba jngai ban wan leh business hangne. Namar ngi ïohi ïa kata ka potential, lane ngi ïohi ïa kata ka kabu ïa kaba ngi lah ban leh business hangne. Namar ngi ïohi ka pisa hangne ka shu her kum ka sla. Hynrei kaba sngewsih ka long, u ong uta u briew, ba kine ki briew nangne kim ïohi ïa kata ka opportunity. Hynrei ma ngi nabar ngi ïohi ba ka don ka jingroi ha kane ka jaka, ka don ka business ha kane ka jaka. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ki briew na kane ka jaka kim ïohi. Kaba mut hi ba ngi long kiba matlah, kiba ngim ïohi. Ngi long kiba kyllut ba ngim ïohsngew. Ka jabieng ka bieit ïa kaba ngim lah ban ïohi ïa kata ka jingkyrkhu ka jong U Blei ïa kaba u la buh ha kane ka jaka. Te dei ta, ai ba ngin long ki briew kiba la kyrkhu. Ngin ïaid katkum ka riti ka dustur ka jong U Blei. Ngin ïaid katkum ka rukom jong U Blei. Ngin ïaid katkum ka ktien ka jong U Blei. Ym dei katkum ka rukom jong ki briew. Kam dei katkum ka rukom jong no jong no. Hynrei ngi hap ban ïaid katkum ka rukom ka jong U Blei. Lymda kumta, ka jinglong Esau kan long ha kane ka jylla ka jong ngi bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Tang kumta ka la jah noh. Tang shipor kan jah noh. Nga kwah ban duwai na bynta jong phi. Bad dei ta, ïa phi kiba la ngeit U Trai, wat nym die noh ruh wat ïa kata ka jinglong khun ka jong phi. Wat nym die noh ïa kata ka hok. Ïa phi duh ïa ka bneng. Ïa phi duh ïa ka jingim bymjukut. Ngin ïa duwai. Trai, nguh ïa me ko Pa ïa kane ka khubor kane ka sngi. Ba nga da duwai, nga da kyrkhu, A Blei, ba ai ba ki khmat jong ngi kin peit, ai ba ki shkor jong ngi kin ïohsngew, ai ba ki jingmut jong ngi ko Trai kan long kaba shemphang, kaba sngewthuh, kaba stad, ïa kaba ngin kohnguh ïa ka ktien ka jong me, ïa ka jingbuh beit ka jong me, ïa ka riti ka dustur ka jong me Trai, ïa kaba ngin ïaid katkum ka ktien ka jong me. Namar me me dei U Blei uba la dep buh beit ïa kiei kiei. Ai ko Kynrad kum ki briew ba ngin ym pynkylla ïa kata, lane ba ngin die noh ïa kata ka hok ka jinglong rangbah, lane ngin die noh ïa kata ka hok ka jinglong kpa, lane ba ngin die noh ïa kata ka hok ka jinglong khun ka jong ngi. Trai, ngi da ngeit ko Kynrad, da ka bor ka jong me men pynsngewthuh ïa ngi, men pynsngewthuh ïa kane ka jingmaïan, kane ka jingjylliew na ka ktien ka jong me Trai. Namar lada ngim sngewthuh mynta kan long beit thik kumba ka ktien ka jong me ka ong, kumba u long u Esau uba la tim bad uba la isih da me. Ngim kwah te Trai ba kan long kumta. Trai, plie ïa ka khmat jong ngi, plie ïa ka jingmut ka jong ngi, plie ko Trai ïa ka dohnud ka jong ngi, ba ngin pdiang ym tang ïa kata kaba ngi sngewbang, ne ïa kata kaba ngi sngewdei, ne ngin pdiang tang ïa kata keiñ kaba ngi sngew ïahap. Hynrei Trai ba ngin pdiang ïa ka ktien ka jong me wat lada ngim sngew ïahap ruh, hynrei ngin pdiang ïa ka ktien ka jong me, ngin pdiang ïa kata ka jingbuh beit ka jong me, ngin pdiang ïa kata ka riti ka dustur kaba me la buh ha kane ka ktien ka jong me Trai. Nga ngeit ko Kynrad Trai, ngin ym ïaid da ka dustur jong ki briew hynrei da ka dustur ka jong me. Ngin ïaid beit ko Trai katkum ka ktien ka jong me. Trai nga da ngeit ko Kynrad, men pynkylla ïa ka dohnud ka jong ngi, pynkylla ïa ka jingpyrkhat ka jong ngi baroh. Nga duwai nga da kyrkhu Trai ïa baroh ha kane ka por, ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Trai un nang ai jingshai ïa phi, un nang ai ka bor, un nang ai ka jingsngewthuh ïa phi. Ba phin nang lah ban ïaid keiñ da ka bor ka jong u Mynsiem Bakhuid, ym da ka bor briew, ne da ka jinglah briew, ne da ka jingsngewthuh briew, ne da ka bor ka jong u Mynsiem. Nga da duwai, nga da kyrkhu ïa phi, phin ym ïeh noh noh ïa kaei kaba phi la ïoh, ne phin ym die noh ïa ka hok ka jong phi ïa kaba U Blei u la ai ïa phi. Hynrei to bat skhem ïa kata, bat khak ïa kata, tad haduh ka sngi ka jingwan ka jong U Trai. U Trai un kyrkhu ïa phi, un nang pynshlur, un nang ai bor ïa phi. Kane ka sngi ka long ka sngi kaba la kyrkhu ïa phi. Kane ka sngi ka long ka sngi kaba la pynshlur ïa phi. Kane ka sngi ka long ka sngi kaba U Blei u leh ïa ki kam ba ha jingim jong phi. Nga duwai nga da kyrkhu ha ka kyrteng U Jisu. Amen bad amen, amen. Trai un nang kyrkhu ïa phi ha. Ngin sa ïashem pat, khublei shibun. Amen.